Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka, bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Baroh ngi ïa tip ba ka umdih kaba shngiam ïa kaba la tong na ka wahduid kaba tuid nalor u lum ba kynjang ha ka thaiñ Kynshi Mawthaijrong. Bad hadien ba la pynkhreh janai, la thep ha ki bilor plastik kiba 1 litar, 1 litar, 2 litar, bad shalan ha Ri Lum Khasi Jaiñtia naduh u snem 2017 ter ter. La jer kyrteng ïa ka ka Umrupa, kaba la long trai da ka Marwein Group of Industries jong u Bah W S Marwein. Haduh mynta mynne ka Umrupa ka ïaid ïew bha, ka la nang kiew shaphrang bad tam shakhmat haba ïanujor bad kiwei ki karkhana pynmih umdih. La jan kot 10,000 synduk ka umdih kaba mih na kane ka karkhana, ka poi kylleng sawdong ki jaka bad kyntoit ka jylla. Khnang ban nang kyntiew bad pynbha shuh shuh ïa ka rukom pynïaid ïew ïa kane ka Umrupa, bad ha kajuh ka por ban ïada ïa ka mei mariang ban lait na ka jingpynjaboh pathar, u Bah Marwein u la sdang ban pynkhreh ban shalan ïa ka Umrupa ha ki bilor ïit kiba 300 mililiter, 500 mililiter bad 750 mililiter. Ïa ki bilor ïit la wanrah na sha Uttar Pradesh bad Hyderabad. La dep pynïeng ïa ka kor ban thep ïa ka um hapoh kine ki bilor, bad ruh la dep pyrshang katto katne spah litar ban ai mad kum ha ki hotel, homestay bad ha ki kynja event. Kaba sah mynta ka long sa tang ban pyllait paidbah noh ïa ka. Lah ban kdew ba ka Umrupa hapoh kine ki bilor ïit kan kham rem dor khyndiat, hynrei lah ban pynphai pat ïa kine ki bilor ha kaba ha karkhana kin sa pynkhuid. Te mynta nga mo ngi tip ba ngi ïohi ba phi la sdang ban upgrade shuh shuh kane ka karkhana ka jong phi. Phi lah ban batai ngi khyndiat namar shaphang kane ka operation ka jong phi? Kane ka Premium Umrupa ngi pynmih ha u, la sdang ïa kane 2017 bnai July. Te ka mut u dor, ka dor jong kane ka um mynta ka kham kiew dor ne ka kham tam khyndiat? Une ba pipe, ne bilor pipe, me lo kham rem ne. Me lo kham rem namar bilor ngim lah ban shna shane, ngi hap thied na kiwei ki jylla kiba na jngai. Te bad ym lah ban ïaid paidbah, nga tharai. U dei ban ïaid tang ha ki guest house, ki hotel, kiba kham bit kham bit lah ban ong noh mynta. Namar une u um u long mno, ka mut ka jingduh um da don. Une lada ih 6 bnai, 7 bnai, 8 bnai, shisnem ruh um don jingduh. Te ka mut kine ki bilor phim pynmih ïa hangne hapoh factory, phim shna ïa hangne hapoh factory? Em, kine ki bilor ngi shu thied readymade beit. Na shabar. Na shabar jylla. Hangne ha North East jong ngi ruh ym pat don ba shna na bilor. Kine ngi thied na UP, na Hyderabad. Namar hangne dang jynjar ba ki don na North East kiba shna tang ba kim dei ki quality kiba bha kumne, kiba shu long malu mala. Te ym don. Iti kyrteng pat de, iti ki kyrteng ki phi phah leh lang shabar ne phi? Kyrteng ngi la print lypa na kata ka jaka kaba ngi shna. Te kaei ka jingthmu jong phi pat de mo, mynshuwa phi pyndonkam bilor plastik, mynta phi kwah ban upgrade sha une u premium pat de, u bilor uba pait. Kaei ka jingmut, ka jingthmu ka jong phi? Kane ka jingmut kaba kongsan tam ka long ba ha Meghalaya ym pat don kum kane karkhana. Ha Guwahati ruh ki nang don tang khyndiat eh kine ki hotel ba heh ba heh. Ki la dei kito ki five star shaneng. Ka jingmut jong nga ka long ba tang ka jingsdang kaba rit ba ngi isih mo ïa ka plastik. Tang ba ngi donkam pat ïa ka. Kane ka long tang ka jingsdang. Te kane ka jingsdang kam dei mynta da ki phew snem lehse kan shim por. Hynrei nga sdang ban ong ban pynkhuid ïa ka mariang, ba kine ki bilor kin ym pynjaboh ïa ka mariang. Kumba mih ki bilor naduh mynhyndai mynta ruh nga tharai ngin sdang kumne. Kan sa wan biang kata ka pyrthei mynhyndai ha por ba ngi nang khynnah. Itynnad shibun mo, phi don ka mynsiem phi ïeit ïa ka mei mariang. Te mynta ngi don hangne hapoh ka factory jong ka Umrupa Premium. Khyndiat ngin ïoh ban sngap na i Mama, ïa ban batai kham bniah ïa ngi shaphang kane ka factory Premium Umrupa. Khublei shibun ïa phi kum ka team Batesi ba phi wan ha kane ka jaka jong ngi kaba ngi dang mut ban pynmih thymmai ïa une u bilor pipe, bilor klat bilor lane bilor pipe. Namar une um pat ju don ha Meghalaya. Baroh ki don tang ki bilor plastik. Kat kiba don ha ki karkhana um baroh khoit. Kat kiba la shna haduh mynta. Hynrei nga nga sdang ïa kane kum ka jingsdang kaba rit ba kan duna ka plastik, hynrei kam dei mynta mynta, lehse kan shim por da ki phew phew snem. Te ngi sait ïa une u bilor hangne, ka pressure kaba khlaiñ, da ka um kaba la khluit, kaba la pynkhluit lypa hangtai. Te ngi sait ïa une u bilor khnang ba ki khñiang jingpang kiba don hapoh jong une u bilor kin lait ki briew kiba dih ïa kane. Namar ngi la process ïa ne katkum ka jinglap jong ki briew kiba shna kum ïa kane ka um. Nangne ngi la pynkhluit, ngi wanrah hangne, ngi la dep nangne ngi sa thep ha kane ka filling. Ïa mynta ka mut me la khuid. Kumba ka paw hangne mynta me la khuid na bilor. Kane ka um ba sait ruh kam dei ka um kaba ma dei mata, ka dei ka um kaba ngi la shna, ngi la pynbiang ka P8, TP8, baroh khoit katkum ka jingdonkam jong ka ISI, ngi la leh ïa kata. Kane ka dei ka ban stur ïa kine ki bilor hadien ba la dep sait. Hynda la dep sait kane ka la ïaid hi. Ngim donkam ban da ktah sha kane ka bynta. Sha kane ka bynta. Bad nangne ka la ïaid peit kumto. Bad kan shim hi ïa uta, ïa uwei uwei nangto. To uwei um pat lah ban ïaid. Ïeng noh hangto. Namar um pat don lain. Wei hadien wei. Kane ka bym pat ïoh lain ki dang ïaid sawdong hangto. Hynrei hangne. Khnang ba kane ka process kaba kane ka machine kaba dei ban leh, kaba dei ban pyndap um. Hangne ruh kin shim hi kumto. Kan buh hi thik ïa ito i position kaba dei ban buh. Nangne ka buh kumto. Ngim donkam ban ktah kti. Kane ka la leh hi la ka jong ka automatic kane ka machine. Mynta ngi poi sha kane ka filling ban pyndap ïa kine ki um. To ki la sdang ban pyndap ïa um. Hynda la dep kane ka la ïaid la ka jong ka lain. Une ba dang ïaid, ba dang pyndap um, une ba la dep u la wan kumto. Kane ruh ka la ap. Hangne ka tap ïa jingtap. Peit to. Ynda la poi to uwei to la leit hangto ban seal ïa tu jingtap ban thread ban pynbiang. Peit hangto. Te la dep nangto ka la wan ha kane. Hangne la ki la dap bha ka lain full te ka mut u lah ban khyllem, u lada ka duna ka lain. La lah long dap ka mut un ym khyllem shuh. Nangne la dap kane, la don ki nongtrei kin shim mynta. Katai ka tray kaba ngin supply shabar. Khnang ba un ym pait, ngi la hap ai da kato ban lait na ka jingpait jong bilor. Te ka mut une u bilor uba rim ruh phi dang pynïaid, une ruh phi pynïaid lang. Pynïaid. Uba rim lei un ïaid ïa ka ïew ka hat, un ïaid ïa ka Khasi Jaintia. Lait noh ka ro ruh ki la ïaid shi mynta kumba shi taïew taïew ar lai saw, saw pick up ka nang leit shapoh ka ro. Shi taïew taïew. Ngi la phone ha. Hynrei ha ki sngi katno trai phi la lah ban pynmih mynta ban ïa kaba mynshuwa kan. Compare mynshuwa mynta ha ki sngi katno phi la pynmih? Mynta ngi la pynmih 7,000 haduh 9,000 katun. Ah, ngi. Hynñiew, phra, khyndai ka ngi depend eh ïa ka light. Ka light lada ka duh kha kha palat te ka long ngim lah pynmih bun. Lada ka kham ïaid beit ka light. Hynñiew phra te ngi lah beit. Te ka mut kine ki kali ba ïeng hangne baroh khoit ki dei kiba wan upline ban? Hooid, ka bun hi ki la wan mynne mynstep lane. Ki don kiba la wan sah miet ruh. Te ngan kylli ka dei katno 38 mo. Kane kawei ka dei 38, ka la ïoh ha lain ba nyngkong shibun noh mo. Long kane dei 38. Kane ka hap 39, 40, 41. 42, 43, 44, 45. Light kiba ïeng sha jrong. Kane ka hap mynta ap biang lashai. Ngi la ai number kumne da ngi lah pyndep haduh 800 mynmiet. Pyndep. Te ngi pyndep. Lada ngim lah te une u number lashai un dang continue. U dang bteng. Ka mut juh number. Na u 38, 39 kumta ter ter. Ngim ai number sngi sngi. Ngi ai number shi taïew shi taïew. Phi don jingthmu ne em pat de mo, mynta ngi i kine ki five star hotel, ki hotel ba heh ba heh ha Shillong ki la sdang ki la mih. Te phi don jingthmu ne em ba phin supply sha kita ki hotel ruh ha ki hapoh Shillong? Kine nga don jingthmu ban, kaba ka jingthmu kaba ha khmat eh hi ka dei na ki five star hotel. Mat dei three star, mat dei two star, mat dei normal ruh ngan hap ban ai da une u bilor pipe ba ngi ong ba ngi dei ban pynïaid sha ki. Khnang ba kane ka just, kane ka plastik ruh kan mih plastik shuh. Lada ki leh khuid kita kiwei pat hangta kin sa sngewthuh. Namar une bilor ngi leit ngi shim, ngi leit pynhap shapoh kudam jong ki. Ngi leit pynhap biang ngi wan kit noh. Ngi don la ki jong ki jong ki tray. Katno katno phi shna 500 ml ne mynta phi pynmih 500 ml ne phi pynmih Mynta ngi pynmih baroh, ym dei baroh, 500 ml, 300 ml, 500, 750 ml. Ka mut, ym dei 1 litar ruh ngim ïoh. Long tang 300, 500, 750 ml. Tang kita lai tylli ki size ngi pynmih mynta. Namar une u bilor la khia palat phi lada ngi pynmih 1 litar ruh la don long ki la khia bha. Te ngi pynmih ka standard ruh ka shim ka kham shim hi tang 500, oh, 750. Te haba ïakren bad ka machine, phi hap ban upgrade lang ïa ka machine ruh ne, haba phi upgrade ïa kane ka, ïa u bilor, ïa ka machine ruh phi upgrade lang ne ka sah kajuh hi ka machine? Ka machine ruh ngi hap thied da kiwei, kane ka long la ka jong, ym don kam ïatuk bad kane machine plastik. Machine plastik da ka tap jingtap ngi ïohi ba ka long suk. Kine bide ki long da bakla khem khyndiat la buthei tu bilor. Ka kam la ka jong ka jong ka machine, dei re kajuh. Te kumno pat de phi ju pynpoi pat de sha kiwei kiwei ki jaka pat de? Kine ngi leh da ki marketing. Ngi phah da ki kali. Ha kino kiba order ngi la phah da ki kali ban pynpoi ha kata ka jaka. Bad nangta ki la kwah biang ngi shim noh ïa uto barim. Ngi ai noh da ba thymmai. Ngi phah da ki kali haduh ka jaka kaba ki donkam kita ba order. Te phi lah ban batai khyndiat pat de phi store kumno ïa kane ka um da phi lah dep ban ka process baroh kan. Phi store kumno, ha ki phi buh beit ha ki jaka ba pyndah ne phi ban buh kumno? Ïa kaba la dep process. La dep process, hooid. Ba la dep process ngi buh beit ha kamra to, ym lei lei. Kam don jingkhluit namar to bilor um khluit. Lait noh phi la that kulmar ka sngi hynrei um khluit ko. U long dait thah beit. Bilor. Te ba phi transport pat de, phi ong dei bilor ba pait. Te transportation pat de phi leh kumno? Ïa ba pait te ngi la shu duh noh. Ïa ba pait ngim lah lei ei, ngi la shu duh ei. Mut hap ban pack bha ïa ki. Hooid, em ka la don la ka jong ka tray ban buh. Um pait hangto, lait ïa ba ïoh pynhap briew lane por ba dih um ïoh kumta ïoh pynkyllon, ta te pait beit. Kumba dih sha dukan ka long kumta, hynrei haba ngi la buh ma ngi hato ka, ba ngi la shna hato ka tray, la pynshong beit thik kumto, um pait. Phi kit nangne sha Guwahati, sha Agartala, ym don, ym don. Te kaei ka jingthmu jong phi shuh shuh nangne shakhmat ïa kane ka karkhana ka jong phi, nang ïa pynheh shuh shuh ne kumno? Hangne mynta ngi la don saw tylli ki line, saw tylli ki filling machine. Te nga sngew kumba imat ka la biang phi. Te hynrei ngam nang ong pat ïa ka future ka ban sa wan. Ïoh ka kwah sa ar tylli ne sa lai tylli ruh ta hynrei haduh mynta te ka la biang kumba nga peit. Te ka manpower pat kumno, phi dang hap donkam shuh khynnah ïarap ne la dang kham duna ki khynnah ïarap ne ba ka don kine ki machine mynta? Kaei? Ki nongïarap jong phi te, ki nongtrei ha kane ka factory ka jong phi, la kham duna ne la dang kham thep shuh shuh ne? Katba nang bun ki machine briew ruh dang hap thep. Nga tharai dei lyngba jong phi nangne hi ki paralok parajor jong ka Meghalaya kin sa tip ba une u um klat Bator un sa mih noh shen mynta. Khublei shibun. Khublei shibun.